kumno parlok denga abna pariat bat kani episode ko man ka kinjat gaji sang kham ko man kan tama bon than na phi ki pan ge jing sngo jonga chpang kani ka jing ya pa prapo ka congress party menta ka batmai wow number 1 ka nungu seng ka ba sudan met ki breu kram ki nongrem ndai ki wan namar ba ki thmu ban kem me ka bor kan pat kan prahi hari na bot I mde begini ki breu ki wan sa party nalu menchuaken ki khamon sa party nama ki dei basngo ki sngo ki dong kata jing sngo ka jing nget halu kata tai hapo party penepe ka congress party menta baru ke india ru kalong komta ki dei kum ong parang marriage of convenience kari tang ka jing tho tang sipor alpor ka hapo ka bha ka prathai ka bha ka por ka bha ki kemen henai hapo badan kinunu ki jing kumenta ka dong ka jing ka BJP ka Congress na ka BJP kia pet tang ne jela jungi ru kalong kumjo ka kani ka seng NPP kala penkul mahlu kata tai ka jumu ju perkhat jong ka Congress hot ki don ki dawlu le se ki bahapo jong ka Congress ma namar ba nalu ba one pie hi iba pala tengi la iba kilai pet lot kata ka ngimlan lan nga sukran tang ke ka ba jasha te komong ong na bas dang kinu ki seng dai ki bam don nong rem that Congress really has no belief systems kinu seng ki bam don nong rem ni ki salong ba kumne cause same thing will happen ya ka NPP that is for sure nga not bangkok but tang harin ka tong nepol ka NPP ru ka sapat ka sapra ladam don shu bamang pisai ki na Delhi la ni na kimyo shu ki kontrak bahe na ka BJP kensa ya pa ya prahe ba ke sami yue kiseng ke se lot yue but kini kiseng ki khot seng tet ikini baret kum ki party jungi ma ki group jungi tangba ki khot seng tet tama ki di tet ki bahe nama kiru ki shumi hang ne ki mi hang tai ladam dan shu tu sbo ki yang ni ba ka party politics ka khantan hang ne jala kam don ka people politics jong ki breu shisha ka debe ka politics jong kya to ka ne ngot ki breu ki khun ki kani na preng jong ki but ki shupanan coming man ka sansna man vote na man ta jong ki bikin long kita ki winner politics ki concentrate kata te menta kini ki san ngot ki like snok ti but ka NPP te hagajing sam nung nga nga stok ne ka trick ba kraw ba hagajing yo ijonga na marba I baros ka to ki di maki ki badawa ko mga omane ki di maki badawa bakin mon phai bang ki to ki wem jong mukul sang ma bat to te ki we ter tikil apen mi yala di halu tata ko khobor bat ki social media ki le kren ba ma ki di ki briu jong ka congress but ma ki kwa bang ki ne bikin one pile ne bikin lek no ban long kum ka jing pan map henry menta ki bela ki kwa ban mi tementa per gini ki buto ki kwa ban pen bore ka congress party bukan kick ki naman lagi sya kick per ki lam long nga kami ta nga kami nga don ngadi jong congress ban nar mo nga temu ban don me ka congress to ma ki pe ma ki je nga ane amnong haban pedam tementang ale NPP la ning ale kini baro kini ki tricks mo and they're not very good tricks they're boring tang bato ngastu ka bot ka bor yung ki mo bagi penon ka makan ka cap tengiru kum Paidbah dai this is nonsense mo nai petan kini ki kam pen thame pe ki issue pe ki ba kongsan hato PP da piruspa na kani ka jingle okay no PP zero it's a waste of time yaki katuk di kakam jungi kadi ban syat ban ruai na benta jungi banyak kawang ketik na benta jungi kum kisri ngingin pet yaki kum ta kan handai kapoin kadi ba ngide banyo ai kai bangi banyo kadi ban bha ka jingam jungi ka standard of living jungi kadi ban keu ka kamai gaji jungi kadi ban keu kita kan Paidbah di issue not this nonsense kani baru kadi nonsense na ya petan gini kige the PP sngo kumno hapor ba PE kani ka jinglong jung ka Congress party but jung ki week party menta kani jala jungi subha batai but nang klan nang yo bor sa kamat niya
Thank you very much.